और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki Mynder ki basyong basa bean ha ki jaka jong ka Sarkar Assam ha Naunggaon district ki la Pynpra hi ala ki Dukan bat ki Ïing da ki pu Shilom Shuh ba ki briu jong ka Sarkar kinwan Pynpra. Ka Sarkar kala hukum ye ki briu jong ka ba ki day banlet Pynpra ha ka arpanyu tarik unailar ajab san. Henry ha ka arpanyu tarik unailar ajab san. Kini ki briu ki bakentur pod bean ha ki jaka Sarkar ki la Pynpra daladihi. Kanang bagila bansay ya kitiar kitar jongki namarba lada ki beri Sarkar kinwan kin kendang bet naphang. Kini ki jaka ki kintupru ya ki jaka long yo ki badan ha bata drava bat ha ali tanggani. U Commissioner jongka Naunggaon district u Devashi Sarma ulapan pau ka jingso kemen ba kini ki beriyo kila lehi da ka bor lajong klem da up ya ki beriyo Sarkar. Ulai tu ba lashibanai la deban pintep syaki. Bagi deban mino henry kilapan por shibanai. Bat la ayaki. Bat menta kila lehi ya kabadon kam. Kidon san pun riu tuli gilong Ïing kibala Pynpra no ya laki Ïing kisem. Bat ki Dukan baro namarba kitip baka Sarkar kan omap satya. Bat kan lebed dakabor shisin bala yo ya ka hukum.